campaign, kita ki jingïeit ki jingïeit. Kum shi bynta jong ka World Disability Day, ka Association of People with Disability Ri Bhoi District ka la rakhe ïa kane ka sngi hynnin ka sngi da kaba pynlong ïa ka program bapher bapher. Ïa kane ka program la pynlong ha ka shnong Sohnidan ha kaba u Bah Shanlang Diengdoh uba dei u General Secretary ka FKJGP North Khasi Hills District Unit u la long u kongsan. Ka President ka APD Ri Bhoi i Kong Blutisha Nongbet ha ryngkat ki kmie ki kpa bad ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met na Ri Bhoi District ki la don lang ban ïashim bynta ha kane ka jingrakhe. Ïa ka jingrakhe ha Ri Bhoi District la pyniphuh iphieng da ki jingïakop bapher bapher ba kynthup ïa ki jingïakop shad bad jingïakop rwai. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong.